Nalor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ki nong di madan ki baju shong di jing di ha ki benta jong ka jail road ki baju di chur di dok ha bat ki wei pat ki jing di ki lapen pau ya ka jing sngo persha ya ka jing thmu jong ka sarkar bat pinkin ria ki nang ni 10 ha ka jaka ba ka sarkar klasna kerpang na ka benta ka jong ki don kumba prapong wat ai ki nong di madan ki ba shong di jing di hang ni bat na pedeng jong ki bala yo ya ka license na ni ka COV ki don tang lai pu prang wat ai kat ba ki wei pat kim pat yo Kidan buon tali kidaw ba kini kinong di madan ki persya ya kini kajing temu penken ria jong ka sarkar. Kawai kadaw kadai nambar ba kajing berhenti ha kajing ai ya ka COV ha ka ba na ka praphongon ki ba yo COV kidan tanglai pu prangon ya ka ba kimtim kan le ayu ka sarkar ya ki bumyo pan. Nang ta kajing penken ria ki 10 ru kilo ong bala pentip syaki ba kadai tang shipor bat kamdei bakin shong ne. Nalor kata kilo ong ba kani ka jaka ka ba ki shong di jing di kadon ya ka yo balada kendria no nang ni kinam la bandi shu sakawai par kilo ong bakani ka than ka baki ju shong di jing di ka shingan namar ka jingdon jong kinong di madan balada amdon shu kinong di madan kan kala kum ka ketem jong kinong di ni kinong khai drugs ban kong ni wan hang ne mangi pelong ini meeting ni kinong shong di madan hapo jirod ni sngo shem jing namar bak sarkar pawan shem yang ni ya ka COB menen ar flight re ni shem jing ben shem ya ka COB namar na baro ki bangi chong madan kimi tang siteng bon ki mamyo tingim kwa ben shem bat ni saya don kini meeting tak sing ne te kpan ka ba ar galong ba ka jaka ka ba ka sarkar ka pun khe kamlong permanent ngim so kwa ro ban shem ya tak COB namar kalong tang siteng porte kajenjar yangi kinong nong shong yo ban pelang yo yaka namar kasimpor bangin lej ang tu ban pelang yo kasimpor namar ba kat lano bangin yo ban pelong bangin yo ya tau khau ban sai ki khon ki ti kabalai galong ba na preng jongi ki ba shong di madan baro angne po jirot kilong ba ki seng ini ki kam ki jam ni shim na kiram kisha bangin pendap ya ka yeng ya ki khon ki ti ban pha iskol ya krisyan do yap de em handai la dak sarkar ka pha no ngi bat kam sha shu ngi ming chong hang ni da e ken bangin yo ban biang ya ka yeng ka sem ka ba saw ka long bangi kwa bangi ngin chong hang ni hi namar ba hang ni kalenti kalong kalenti ya kijat la ni ka footpath namar kham tam ro ngi ki ba shong di jor hang ne ngi wan shong tang jan met baro si ngi khamwan ngi wan tang jan met lai beje tat hadu andala met hadap nang to ngi salik no si yeng tengah kerpan badak sarkar kaple kalat ngi ai lat ngi meng shong hang ni khaju jaka bat ngem kwa iru bangen mi nang ne namar isngo ba kham beng ya kijing im ban pendap ya kijing kasam hang ni kabasan baro kat ni ngidon ya pelang ngidap tang kijing sudah namar bangi teng ngikio bayo insadono bangin mi nang ni ngidap ta kijing teng ngi jaumat da ngin pendap ya kijing da ngin pendap ya kata kijing lot ke baman kasngi ngi sko jenjar dai na kata kadaw ngi haban mi haki press ki media kumne na kalian sarkar katmu ban ai ko ang hang tai po pulo rang lambat chatej po SBI te kijakapat yangi kinang di chori ai baret manbu tang chor 10 kilo 8 kilo iladap tengi ba pendap ya ka yeng bandi chor 10 kilo ngimla ban pendap ya ka yeng barok kowe ki khon ki tingi don ka yeng family don ka ba yeng hap sel ba manu banai la nang ngimla ban si ba yeng kitra yeng ki lape nanga ngampat yo bat ngampat lisem bat yangaro kimpat phone te ngampat lisem te na pre jangi bon ki bala sha phone bat khambun sha pat ki bampat sha phone te ngong ba habalong kum tangin pat lisem lang kai
ba kempat long renti ngin kwa ban sim ni kwa ban yo lang ka jing tmu skra ka kwa ban wang ban ping kre be na kini caka bang isyong Tata yang kita ngem soya hab dah. Namar beli ba Jakarta beki ai hang dah puluh ro kam dia ka permanent. Ki on tang siteng por. Dadap nang tu live na so banang ngem tu dah kila ban kerja ngi sa iru. Andi ka jingmut ka jing panjang ngi kalong nada pi ko aba pen ai Jakarta ngi te subah ai be hang ni hapo jiru dikan. Namar kum ya civil ro fi ai civil. Kum ki ba de 10 ro fi ai 10. Long tang ngi hajar ro pa fi ban kerja ngi sa do suwe Jakarta long ya kata ngem soya hab dah. An ka we ro por bengi kan beki nong song song hang ni ki do ong hi ba kadi ka Jakarta bangi song mangi dai. Ladang ngem dan so mangi kalong so unsafe haduk kata-kata bakin numduk cerita tam makin yak kejat ki kun ki tijung ki balik skol di menta ki ong kin chong da ka jing tiang nama ting tang wat tang mangi be song dukan sport ngi da la ki jong ki ball light ting da kamon ketika street light kat no jing dom kat no jing imasa tang hang te harum rumah hang te hadara ki dan tang ki nong song di drug sudah ten suken la dangem dan semangi de mentari te kat no ka jing bam long kam song sngan ken mo kata long le pi ko aban keliru la man keliru ki nong song snang nang ni ru dan ibah ni rum ta kila ong hana ba lada fi kwa ban ya song man di jing dia hi te fi hab ban ya don ka license te ki ong yangi kilit na license tengi lit na license tambalong kim kajing ong jam ki ban pen kan apa kadang mi menta usnam hi dai macam senam do kala dan hi kajing ong bakin kan kan tambah menta usnam hi ka sulong bet hakda ka jaka ro bombyang bamlong permanent e ki ong kumta re tengi pat hakajing tiang yo song dukan chu hang ni tengi lit na wot kin laki license ma te la menta pat kita ki license bayo pada siteng jangi bon bakram yo te la dangi ngi song sa te gitu bam yo pat kin le kum no pet sa e mo tengi kwa ban long teli kanya kata tambah kajing kepat ko wei te ka dari balong te subah ai hang ni mo nama kam dan jingbet ai nuru sabah ka de bitang kalentia kejat hi dari baka ayu ka sarkar te dari baka ngap te ka susun ai lang yangi mo baya imjanan namadan te stang kata hi kuat kata hi mau si tarik deh tarik am em pat bu dah ya kata te pat ong dah em kata ke ngi nang elong teli sha ngi pat re ban kerja kat bampat biang kata kat bangin pat yo hamne hasil road hi nama ba nya hab te ban chupen kan dia ngi mo nama beli ngiru ngidon kam an ke pendap halaki yang kisam menta beli ka sarkar kala se ban ai baro kat ni ngot kala ban penbiang man ubenai dala te ngini song yang rumah le tai jaka baret dai dala ban ai ngi pisah man ubenai te ngini song yang ru le yu kata le baret ha jaka katu hang tu hapok kompleks ya Ajan Majestic Hotel no? oh satu kamu sana itu sekan berangkat So sa kabay mo nang ni king pasyon ni ha po jarut mo gimi de member jong ka jarut long ni ka jing pinso jong ni ka sarkar ka long kum ni kamde ban le silyang ya no yang ni para bang ni song de madan mo ni quaranti ba lada ka pin kenri aro mo lada ka ai ka jaka ka babyang kum ba katmu kan ai ka jaka ka babyang te ni kwa ya ka sarkar ni kerpat ya ka sarkar mo na preng ni baro ko ni don hang ni kumba sispa tama ni don hang ni baro ko para baya song de ma nim kwa na preng jong kini kindu kai ni kwa baro ni nyayo renti lang lada ni layo renti lada iya ya ka jaka permanent ni ngi kloy ban skab ya ka sarkar ma balengin suya kentai ya ka jaka ka sarkar ma ngin kentai tambah ni kwa ya ka sarkar kan da ai pa kana ka jaka ro ka de ka ban ai ka jaka ka babyang kana bangin la ban ti ban tiet kam tandu ini kita kabara ai menta ka sarkar kadet mo yang ikinong de jur kan lada ka ai no kumba nruput la ka nruput telong ngirungi pedang ka ju sobha namar ngin da ai ngi saput ngin bu tang yowei ngin bu tang sikilo ar kilo ka lada ka ai nruput ngilala ban penbiang da ya ujur kap ke bangi dai kwa bandi ma te lada ai ka jaka ka bar kalong kasem ka jinge yangi dibadi te sakawe ru ka pare ka sarkar mdai ban long man penduk iwe ka kerteng jungin nane jerut mo i kepa de bakan i penyai renti da kan kasi ubi rema ila pawan siam ni panan preng jungin nang ne ki member ni la ang nim le siam la da kam hat mi lot ka kerteng baro khot la da kala mi lo baro khot ho nim tentai ya ka jung ai ka sarkar nim pedang tambah long ka we pan ngakwa bakan ai permanent saya ka jaka hang ta ke ngin saya mi lot boleh sebut kan ni ka jaka baki ong mentamo ki ong ti ong ai 10 tambah ka 10 mereka jing di sosial ni ki jerut ong kam hab chu pi ka area 10 na makala jengai na ka jing di jungi ang sa 10 kala jengai mereka jaka mereka kumba ka ailang ya ka sibil ma pe ka sibil na ka sibil ki yo hakalan sibil kumiru na pleng ki badi madan hapo jerut ma ni kwa be bangin yo hapo jerut hikan
Wat kenang ke pelek syutam kenang ke nyanyi kinong jerut. Baik ye kinong puluh hilapan ai lang teh kemat puluh mah teh kalajan. Ni ki jerut ke namar ngilai syadu syate namar nginde de ki ba ngidi syate mah ngidi badi hang ni. Ngidon ki customer hang ni. Kitip yang badi hang ni. Bun ha ki customer jong ama ki keli ki yang api yo jaka hang no kang yang ni yo syadu puluh balik ki yo syadu 10. Kumno kini kinong sibil ki yo ajan sibil. Pisiaru ya traken. Ma kinong song senang hang ni ki ajeng mut nga ki ang traken pan be ha po jerul ada kadan ka jaka jong ka sarkar pensna ke nyingiro kuma pensna lang ki nong sibil ma tang ngakapa ka sarkar tang kan ni kan bagi yang ki nong jerut umde ban i konsuat kumno ma bakin le siliang ma ngirong ide ki bawan besar ka kon nang ni ngin nang ni besar nang ni pen he pesan ki kon ma ngakapat bangin yo hi ka jaka nong jerut ha po jerut hi kan kumbayo lem ki we kinong pibi ro ki yo pibi Kim jengai nak jaka di jongki. Kumno yang ina jerut kala jengai bah ta sedu sete. Hani ha majestic hotel. Kala jengai kan kumba hakasang rumah bakal labu ma kamde ban ai ka sarkar ban ai ka jaka di kan paji kumba kano kilometer. Sanspa kilometer na. Sanspa meter dai. Tangi hang ni tamjen chu sanspa meter. Ta ngakapar kan ka sarkar ada yo ka jaka hapo hang ni ka area jerut ma pensnalam kan kenang nam tajungi ki nong di madan po jarun ma bun ni kan ni wan da kalong ki baduk ma iwan kenang ni kas ni uslap kan ba ka sya ni yas di ni slaman laus nem ni yo pang ni ai tambang man si nam ta ki khun la dang ni pang la dang ni long kum nok nor nam ta ki khun ni han sya ya taul er uslap ma so sen elam kan yang ki nong jarut kenang ma pun pun yo lam yang ka jakah ni ha jarut kan pelek kenang hang ni kan yo jong ka tang la thara ni ni sis patam ni don ne po jarut ma em don si padon rabun ki ba fatmi kertang rata long don ki ba mi don ki ba fatmi rote tambah long ni ke ni sisin ba ni la ya syong lang hang ni krui ma ni la long bekum si para ni la long kun men ki para ma la dang ni de bak na la ka jong ka jai rumah tambah sisin ba ni la syong madan ni la long bekum si para dai tengin kuar ken banga ngan nyo kini kindu ite indo hato ngan bamja kini kindu bamja se ngim kuar te ben long kum tangi kuar de bangin nyo be krui baro khat nyo le bekum ju hi ken Lada, yo mak der kumbangi la tumu, kumngi kinon jerut tingi panya ka jaka nrupur kenang bangi, nyo di nyo penda bah yang sam. Kenai jaka bare tengin ngindi ka eken, arjai la jai ngila saban penda bah yang sam nginem la. Lada ka ai ka jaka nrupur tengi la la te bandi ban long ban pendi ban penda bah yang sam ma ijaka bare ila long kum iba di waidong. Pinbu ijo kan no item hang to. Mbu tang saw item san item kelada. Te yala ding syong hai. Kajenjar pi te hoi ki badi waidong ta jaka ba ai sapot ilom kan ni badi chur kan kasem jeng ba yang itu bi ai ka jaka badan ma ka pada ka sarkaru bakan pe ya kataru bakan so leming ni bakan kini ya kata ka area jakaru kan ni ko bai ma ka ba umpi ha rada ka ni la ya tho ma ka siti sha i sha te sha po municipal ha ka siti ni la pa mentala si benai ta ka jubab ngim pa jubab ma ka ai ne kam ai permanent nama ka kam jubab kata kan ka song sir hanyi ta menta to ka la shu wan sim ubi la ai jaka hapulo te hapulo menta ngin le ngin yorum tang bangi te ki ba la khot kini ki bam phat khot pan ngin kum swet se kini ngin shu ye kini lendat ngilong se ha ngil ding la yo kini ki ba phat yo lada kala ban pendap lada kala kata ka sarkar ka bangi kumongi pan bangi ma kala ai bakna hang te puluru ha ngi baro nang ni yang manjur ada ka ai permanent hi hang te ha pulo kamot ngin lebek ngin kentaj ya kata ka sarkar ma ka ai ka jaka tang balong kentaj ai ngin padio lut ra kinon jerut iwe ka kartan ka badon hakarte hakade ka list jonga kamot ngi kinukum kinong jerut kum ki member hang le po jerut nginom li semi ka si uvi tada kan ni ka sarkar ni kwak sha bakan ai jubab yang ngi kan katu ka chichi bangi pangi Hadu mentah kapat ai jubab. Aine kapat ai jubab ka syu amai wan chimu COV. Kan chuan chimu subim to COV ha ki bayo ki leken ha to kini ki ba tampan ngin ra chana. Ngingu se ban ye kini. Pai kum ki ha nong pi ha ki pibima. Pai bun mentah la si snem ru tidan baplim yo. Ha kan no sne ki yai kum ki bi. Ha teng ki wan wa jaka singi sini tengi la kem. Ni la ngin lai chano ye ki ro. Pet kumi kita kan ngi sos ndai te kumangi para bayar song ne terus ada ngidu iwen padang jung kini ro ngirungi sosi kan tengah kepada ka sarkaru kenang bangi kinong jadul baro khot gide ban yo renti ada layor renti kamun ngin nyalek bet ka weru kalong ka jaka ka bangi
pan pat ka de ban ai nru phut ikinong di chor oi ikinong de kwai ta kam le sa phut ikinong di chor pan nru phut tengi don kambe ikinong di jor kinong di sa kinong di dok khama long kumni ke ngaru nga susun maya ki bar khai dang asim ngamar wei an lai kim ngamar wei kini se ni si ai papri takara nga kunju lang mi lang baro kai nama kini se kimi ore nga ayo mar wei likum na kai kunju ngar khami ore bar khai manam no ro mi ore likum na kai mar wei okay sndai rau shong macan marpa tu perlog jang ngar khami ore ka kun ngar khami ore long kum na ken ha ada ba ai tu cakar ka biang itang ba tapi dia katuru permanen mi odan likum naken dia permanen de biang. So, you see, I have been staying in this locality since my birth, so I know the significance of this particular road from Jail Road to Polo. So because of the presence of these vendors here, this road is very safe and anybody can pass. You know that people knows that thousands of people are pedestrians are passing through this road every day safely. So if they are not there, suppose if they get evicted or shifted from here by the government, it would be the blunderous decision on the part of government. I know that if these people are not here, if they don't exist anymore in this locality, then this place will become a paradise for the drug addict, drug peddlers, snatchers and other anti-social elements. So I want government, it's my plight to the government, that they should be given a chance to settle here by constructing their own stalls at their own cost for a permanent manner. So people might say that why I'm vouching for them. I'm not vouching for them. I'm vouching for the entire locality. If they, as long as they remain here, this particular road will remain very safe as it is right now. There is a main reason that I want them to remain here as long as possible. Hapo ka sektor mi don. Kami nga nga song ni harum habang te polo tawar patuloy ti bat kiu jerut nga song tala at sausnem ang tunga song mensuam don ng penwit kat no manisparo dahadin pat kila chai ngi ban song kila ro jau ulaj gupto roj bijau lan shok kan tu ter kumbaro ro jau tau shok dang ngisna ben ro ngisna tangkat tahi ngisong kuptahi te dahadin pat kasawan no kan sentur tengi don lang no kan sentur pat barok hoj tengi sa yo song suk kai te meta pat dan gila yo song suk te pendik bat sakasni sokar kumni kumtai om tengi sujun jar ke ngila song katas nem tu mentakin be yang inang tu ngila sujun jar ong balngin le sakui ni ki nong ya ai laisen rum ki ai tang steng kim ai telada ki be ya ngile sim tang mangi kine ki bom yo ban kin le che bala ya song le im hane le ti kin ya le che ke kin le bala kum no kin ya pastur kum no kin ya ai ba mai ti kum no ki kun ngiru pastur ki kun da ka ba song le ti hin adu maswa adu mata ngi besar beti ai kun ni pendap ro ngale ngabelahi marwe ngabeyang ikun tang na ba song dukan masyong cha flavor cha lo cha pa ji si da ka ji siren yang si pang achit kesngi la terkhong terkhyang tu tip katar wo msngew era tang bayo song ban penbiang ikun ong ngabiang ten petut pat ke sarkar kumni pang la be chane chatai tengin le chong tai so banai la be ngin phet se ngin le che ngin besar da ai kun ta ke ngi kepat ba komno ru long ka dai ban isn yong ke sarkar ngi tang bangin yo pendap penbiang ikun ne ye ki jinot kambaro ngida kepat jur ken bangin yo tang kat tu ba ki roj lanya du mensuang ki roj lanya rit kum tu ro ki da ong syong atu tang kat tu ngi syong bet kat tu ta ngim kam de em ka ya tang ka di ba rum snong tu ki ba sa chani sejerot mde ba kamai te kam yai dang ba re tang ki bawan se yin se sem la jong ne ki don teng ki wan ki ambulan ro mde ba wiet ki rum be ambulan mde ngi penwit men tham mde bangi penwit ikalenti ni beladem hantu kan badin ki kali ti ki don ki kali bawan tang ki ba sa chani hi
kibon simtar wan aitar na kibawan hayin asem kita hai kam penuit ya kam don ji penuit ye ngi syong kum ba ailan manispari maswaang ngi syong ba jum tuhi ngi penuit ya ngi sempetam ra sya khmat na sya din ro don ja kahire ban ayu tangkat tuhi ngi syong saya ni bat ni cepat kayaknya kumno ba kam dei ka ni kalenti highway ang balik bawan ki kali ba kamay kani long tangga surok ba rung po sinong te santai kuwa ba yan ni tingila syong na du miswa lang ni na du badang rit kon minta hadu benda isolahan ni Wigar pat ba ngin yo syong be lah kini kicakah kan dalong makna kicakah cibarit long ngil amin hang ni te ngil astunat lah hang ni kan ngimpu apat kin mengin ket chawai chani chatai ngimpu asyu ta namar na du maswa ngil ane hang ni te wigar pat hi ba ngin ne hi hang ni kan da isn e te na Parwan ong na tegla lawan wan ong run dei nga ta kan wan syong mentasan senam ne anon di dok ha namang apnya ini dok ha nang ne na po dam te apor pengisok nang ne kilakon duit dekat lain digilan lain tu kum bagi bu gimana sepal kum tam kalau biang mek namar kinya ki ambulans si ru kilak long mek te plus kini badi curang ne ru dei curang ne da kum no spek manga sisi kali sisi strok sisi kadang urang lek curang ne po hang ne area jerut te kum la kin be yang ini ne jadi song sekendong ko buat yin mak bandi kum kinong rap kenyap dengan nang tiru na po dam lu kenyap kinong ai do sing ini di se kadang ngi kwak pensong permanen hang ne kan men ne lak keren am tu bas sa hang ne lo kalong safety ba kit pik bayai hang ne ki bon train ayo ki bon ki jat ki ong dang don pc ane ngi dang long safe han le te nyim nut so pangin ya ki jat ta kalong kam long safe ha wat yang ngi pangin lum mit hang ne ru am kam long safe la ta sangat tai ni kerpat sarkar ba kan ai be yang ngi hang ne area kan namang ngim penwet Malat naska सरकारी को निचिंगा यानो आथम मोसन फलना मनिंगा देबा चिंगा सरगमक दे खामाय खाना मनजा आरो चिंको यागनि को जेलत नि को रागालेंगा चिंगा माइको छगे नोक पारा एचेन सोलनिंगा नोक पारा आरो बिसा फरायतनिंगा चाना रंगना चा या प्रॉब्लम दंजा रामा चिंगा रुचिबा फालमने नंजेंगा खाली जाब्रि ना मंगमां चिंको नेंगा समाय देबा चिंगा जाब्रि माइ रके चिंगा जाब्रि नि जामानो चिंगा बाचि आंगे छागेन माइ रके बिसा फरायतकेन आरो चिंगा nakple yano nakple mai ba jode yano ni de chinga nakple khostung ai nok yano ne riang haude chinga uchi de aro chingko uchi phalmanen ba bia ponjenga jabri na mangmang chingko nenga jabri ni jamano chinga mai bai bachi angen aro chinga mai dake chakugen an deke government ko mon marat naska khasa bai chingna heb khachakko ya jelot ni ko aro chinga ya gari re gbar ama bongja jelot area mamuni problem ba tongja chinga Mandi rama mangmang saya. Aro cinga uci riang emang cinga palaba dongjawa ha. Ca sahon mana ma manjawa ma cinga uci riang emang. Aro nige mormor atnas ka sabai cingna he pachakko ya jelot area na. Aro cinga de ya cian capai nga rengpai nga nok para kamenga ne. Sabai nige mormor atnas ka. Kemakman. Aro cinga ya area follow mung de apsa nongja khali wa mai ba area mangmang chap jelot area daka jingkerpat jongi kum kinong song madan ya ka sarkar ba ngila song ne la kharsam snem khamtam ngi ne ngi bun kilok kemi kilong pa ma ki ba pendap hayeng hasem saba ngawan hanem ta ba ngi bun hang ne bang song hane hajirut hadu apulot ngi bun ki khasi bat ki garo te kerpat di sarkar ba kan ayangi ka jaka ka badai haju hangne hajirut namar ba kum ka shnong ro ka tu presiden menta ba ila kren ba lada hangi phet ngi kinok song madan kani ka jaka ne hadu apolo kamlong safe ki nong di drok ki nong bu aj ki nong lute bat ha utu usnem ar hajar khatsau ne ar hajar khatsan ka we ka kumen ka basyong ne lakat kat ini ikerta te ya hagapur ba ila deblum iyat nang ne syatai isya tan syatu syawa kadon ka jakatong syatu isya patan syatu syapo wa bat isya tit hadu banda imla syu ban chong dukan te halor kita gijing ba kum utu presiden jong snong ru ula pensisa ba ula mi hakine rengkat bat ngi menta te kum ka sarkar
kadai ban sngolam yang ki upajba urit uria uba duk basuk ma uba syong hagane ka jaka but how to snam arjar khatsawa u sar pasa uba wan ayo ulan yang ni bangin syong hagane ka jaka but ba in syong bai ha kane ka jaka katkum bala ruit lan ka municipal tingi la ko ngu kata tementa yang in penlong kena in penlong kelung sa ladang in sedang ban ledi hang tu kamrong permanen nang tu in ra biang ngin long kelung biang ha ai kin te kalau we jong ki khun ban ka ai ka jingmut jong ka sarkar shalnder jong ka ne ka sarkar namar ba ladang i kamai ya ka hok ru kamsha ladang ni kamai ya kano ka bentar kamsha udo yong ru ka khang usia pro ka khang ngin song madan ro ka khang ngakan mau husnam arhajar prang pas kelas 10 arhajar khatwei pondrat sangma wan hapo kanehu hapo ba udang sedang long chief minister konrat sangma ngala klat ya snam uang yang iki kun samla sob ha yang hala ki jong ki kejat wat apthan ya kam sarkar tinga mentang ngala yang hala ka jong kejat ngala wan di hane hajirot ngawat hata kapor nga apply kam sarkar chene star ngam yo habang litho exam mjumi kerteng namar balai tang kiba don pisah kila ban yo baki lecit dak pisah ya kakam ngi par baduk ngin nam yo lathai he yang dala ki jong ki kejat ngi wan di hane kat hado mentang hang ne la khat prasnam la arpos nam ngala wandi ngala yo laki kun ki ting la penang perstad ki kun la dangi ki kmi ki pangim la ban kersan ki kun ha ite tak imlang salang kan tei ha ite tak imlang salang kata kalau we jong ka mekhalaya la ne kari ka jaj benri ka jongi kan im la dangi ka sarkar ukon rat ka sarkar jong ka municipal ki basyong te syuki kim namla ban im sa kim namla ban syong sa tu syuki kin hab ban yap ngaro ngan hab ban yap ngin hab IT ki kun am te ladangi menta ladangi menta ngim don kabur ban khang school ki kun ban penang perstadi ka jabing ki kun kam de tang jing bam jong kadok ngi hab ai am ya ka jing nang jing start ka papaka kam tam ka perthaira menta ladang ngat kedau be jak sarkar ladangi litho ladangi pas menta kelas 12 ni hable tho am ya tu ga ai kanit ka baka ong ka sarkar ya ka turah msu pisah nang ini awan su pisah gitu ki ban pas na ka kelas ngin lech siu kai ngin kit gi pom arhajar khat praspa khat sanspa ngasiu ka para ka ba hable tho kam nalor kata amde ban ngat hapo ne hu hab ngat hapo asam hab ngat hapo kat baka pha ka sarkar nang ini awan penang perstat ya ki khun jongi korat sangmar ude ban yap uhab yap ya kane ka jaj penriu jongi ya ka kane khndau siap hanong ngin ai te ngin ai ti hana ladangi ki kun ladangi ki kimi ki pa ngim la man kersan ki kun nadu ka jabing hadu ka bam ka di ki kun jongi kin kelanong tu kin kelanong di drok hadu kata kin kelang nong shono kin kelanong lutea pin lekem am ki kun jongi pinset am ne hajil jil rut isyong kinu aset nem hajirut dagi kelanong penia breu ki kelanong tu ki kelanong rute namar ngi ki pang imla man pendam ngimla man penbiang bakal sarkar ke pelong kelung yang ngi ha ingin te ngi bangin long kelung ngi ngimla man te ai ro bun la peneng jongi ki long kemi ki wan ut ki ong ba ani ko nga te nda e kenyan siu bai school ki khun ada ka weng nang ne na e kenyan thit kot ada ka weng nang ne ki khun jong asan ngut reungan kata geng ke bakong san ka sarkar ka deban pek yang urit uria ka deban perkat yang urit uria lada pem perkat yang urit uria ka jinglong MLA ka jinglong minister ki jinglong chief minister jong pi hang teng ka long len oi namar pi tang steng por pin hap khap no ki khmat ya ka ne ka khndau ka siap pin chudi du kumbadi hala pangap kumbadi hala halang pi pim pek ka khmat pin chudi bai Kenculi lameng ngiteng ngimtre ya kate ka jakang te namar ba kumno ken ngin lethong phan am tua kat jinda mi tu phan kat jinda ngin klong itu phan kat jinda ledi hanre kan ne ka jakang ne am ka ba ai bam yang kata paus namba o hakapur badang long chief minister
umukul sang mau ong yang lagi jong kejan dalong mu chief minister konrad sang mau ong yang lagi jong kejan mentangi la yang em ngila te ye ka yang halor mau siang ri pila ban prano amta pi ong yang te no te siap hang te tingin le te mentah te siap ada kawan ko umsau ka rong no ingi na mar ngimdon customer ngimdon hang tu kah kuat man kerpat juri ka sarkar ba kan ayangi ka jaka kumba ka ay men suaru kan pe hang ne men sua kan ne ka jaka emba men sua la sina da ka yeng ya kan ne bahkan ay kinong di madan hang ne te menta kan ayu ka sarkar la da ka ngam ya kan ne mar kan te hang ne kan ayangi ka jaka hang ne hang tai bangingin ngin ya di hang ne bahkan ayu ka sarkar ngan ajing mut bahkan te ya kan ne ka yo municipal ka badan hang ne te armala lai malaki ngin song tu kan ayu ka sarkar kam don jing handrei ka sarkar bam sap menta ban yap uduk usuk ka kemen handrei ban im ki high level ka kemen ha kam ju khuslai no ya no namar kata ngawan hang ne da kam sim ka jik so khia ngi barok lang ya kitu ki badu ya kasi owi kham tam ngi para khasi ngin nam sha tedot ngin nam lek tedot ngin nam sim ya katu kasi owi kam don jingmut yang ngi katu kasi owi ladang him don ka jakka permanen ka babiang ka bapa ka ban balai lada kungi kun samla jongi mata ki kerdu kam ki kerju jam haba ki kamai skuti ro khang haba ki raksa ro khang nadu bangawan seperti te ngayo ngasngau baik baka ka sarkar ka lek don bor ngimlong trai tingi ngi hable cabang la ngim don jaka habang la namar ngi de ki traisnong jong ka Meghalaya jong kari India ha kane ka jaka namar kata isu kerpat ya ka sarkar bahkan ayangi ha kane ka ju ka jaka namar bahkan ka jaka kam long wit kemboong itu presiden jong ka snong mene ba kan long sif ken ladangi song mangi kinong song di madan nadu nang ne hatu apolo namar kam dei ka jaka yat surok pajba kadai tang ka jaka bayat inti kejat para brio Pidan dukan marbam ndai compare la ka barin ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khia chong ki pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website fascas.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru teki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya latno tang is khasihers pila ban letbet yak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.